Ka jing ya kanat hapdeng ka US United States bat ki Houthis rebel ha Yemen. Kalong na kadaw ba ki Houthis ki la chna ya ki jing ya lum bat chna ya ki jing ya kanat. Persya ya ki markhapot ha ka Red Sea kham tam ki bayai leng ba ka Babs al-Mandeb Strait. Kabadai ka len tiba kerpang jong ka global trades. Kadaw tenrai jong ka jing ya khun galong ki Houthis ki support ya ka Hamas halor ka jing ya khun thma ha Gaza. Ki Houthis ki bayo jing kersian na Iran ki kran syai ban yarap ya ka Hamas persya ya ka Israel. Kum kadak ban penpau ki lasdang ban kawang misail ban drone syaki jahat jong ki Western nation Red Sea. Ki Houthis ki kawang misal syaki jahat ki bayai ha ka Red Sea. Hamtam kito ki badai jong ka US, UK, nekit khot jong ka UN. Kaba penlong ya ka US bat ka UK ban pensitom daki airstrike. Bat missile attack ya ki benta badon ki Houthis Yemen. Ka US rengkat bat ka UK lembat ki wekit khot jong ka Joint Task Force Red Sea. Kila ai ka jingya trelang ban penpra ya ki drone sites, radar bat ki missile base jong ki Houthis Yemen. Ban wanra biang ya ka jing chong sok ha ka khayi ka pateng kane kalong kat kum ka benta jong ka jing ya kanat hapdeng ka Houthis bat ki Western powers kan thok US UK bat Israel androi hangne la sngo thu shai bat dei ka Iran ka bala beting ka ya ka Houthis kum ta ka jing ya kanat hapdeng ka US bat Houthis menta kalong ka jing ya khon diplomatics religious bat strategis kawas sedang na ka jingwan ra sipun ki jingsa penjulor hakin nong song snong hakaza bat syadu ki kamai kaji jong ka pertai.